Kajan mit kabasuk kabakmen ya pi baro ko men ko para ki ba page ya kane ka channel ki ba yishim benta ha kane ka jingle niam jong ka Mass Bakhuid ha ka sngi baar jong ka tayo bakhandai ha ka por lait ya ha kane ka jan mit ngin ya duwai na ka benta kini ki jintmu jong pi ngi duwai na ka benta ka jintmu jong i Mona Lisa shilla na ka benta ka yeng ka sem ki khun ki ti baro makin yo ya ka met ka bakoj ka bakhya ngi duwai na ka benta iba pralwel runja ibadan menta ha jin sumar bat kumjuru ya ka yeng ka sem jung i ba u blade rekan rat kta on ai i ya ka jingkoj jingkhya ngi duwai na ka benta i Margarita Robis Gray Karkongor ka jindap shitayo ka sngi klat jung i menta ka sngi Boblet rekan rad on ai i ya ka jinja thaj bam jukut. Ngi duwai na ka menta ka mensim jong i kong dalari kong wir. Be in yo ya ka jinja thaj bam jukut. Ha ka jingdap lai snem ka jing klat jong i menta ka sngi. Ngi duwai na ka menta ka jing ko jing kia jong u Benjamin Warjeri. Padru ya ka ying ka sem jong i Piban Sara Karkongor i Saralin Warjeri i Arabian Warjeri. Kumjuru ya ka yeng ka sem jong i Benjamin Warjeri. Ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta i kong biang lin lungdo nong bri. Ibadan ha pedeng ka jing shitom ha hospital. Bau blit rekan rad un ay no i ya ka jing koj. Ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta ka mensim jong u Gladys Karmau long. Bau try un ay i ya ka jing jataj bam jukut. Ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta ka jindap nyo benai kajing klat jong i Dionys Jerwa barilok jong i Brigida jong i Brigida ke wanyang makin yo ya kajing jataj bam jukut ngi duwai na ka benta ki kun ki tin nyongot boblet rekan rad un don rengkat bat ki wadlah ha kajing sa kun swet u blain penap penbiang ya kajing don kam jong ki ngi duwai na ka benta ka jinja thai jong ka mensim jong i Arnes Imli Terina nong Kenri Ethelberts Imli ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta ka jingko jingkia jong i kong Glorinda Jerwa bat i Jeffrey Jerwa ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta Yohanes Walang bat i Isawanda Maulong makin yo ya ka jingko jingkia ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta ka jintmu jong i Banisha Merisun ka yeng ka sem i Johnny Nongromat ka yeng ka sem Brian Fancon ka yeng ka sem i Lavinia Mauto bat ka yeng ka sem ngi duwai ha ka mas na ka benta ka jintmu jong i Asha Meris Imyong bat i Don Borlang Shabong bat ki kun ki ti baro ngi duwai ha ka mas na ka benta ka yeng ka sem jong i kong Maria Goretti Karpuri bat ka yeng ka sem jong i kong V Karpuri ki kwa bensungu ka ying ka sem jong iba Peter Karpuri ki kwa bensungu yo blay na ka benta ka jingkar ku ka ba kila yo ngi duwai ha ka mas na ka benta ki mensim balaklat no jong i Dennis Lengkoi ba di Anita Dahar makin yo ya ka jinja thaj bam jiu kun ngin duwai ha ka mas na ka benta i Koi Lester Marweng Poblet rekan rad un don rengkat bat i kam tam ha ka ne ka por ngi duwai na ka benta ka jingtmu jong i D Gibson bat ka yeng ka sem ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta ka yeng ka sem jong i Milienda nong thar arun nong klau na ka benta jingtmu jong Gregorius nong thar bakor dor malngyang na ka benta Kamen sim jong i Dorothy, i Octavius, i Edmond, i Ptolemy, i Alphonsius, i Sylvester, i Honorius, i Larry Kupar, i Jonathan, i Sbing, i Amabilis, bakin yo i jinja thaj bam jukut. Ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta i ba Fakuhar Banroi Kain, ka ba ka sngi kha jong i menta ka sngi, boblet rekan rad un ku ko doi i un ai i ka jingko jingkia. Ngi duwai ha ka ne ka mas na ka benta ka jingko jingkia jong ka yeng ka sembaro ka wei jong i M Mary Dakar ngi duwai na ka benta ka jingtmu
jong kayeng kasem jong I lerengki I esmel kayeng kasem ngiduai na kabenta kabensim jong I esmel I Rolina I John I Julius I Justice I Jeffrey I Mary Ann I Larry madisbing ngiduai hakane kamas na kabenta I Adonai mertong ba inyon o yaga jingko jingkia ngiduai hakane kamas na kabenta kabensim balaklat no jong I Margaret Crop Sibon badiba Beleninus Hari Chalam Lambreston Karkongor Benedict Grace Karkongor Roxwell Karkongor Bibi Karkongor Protesius Karkongor Biola Lengdor dan Timai Karkongor pat kibahayeng hasem ngiduai hagane kamas na kabenta kayeng kasem jong ikong tilia marweng bas pailin wan yang makinyo ya jingkerku ngiduai hagane kamas na kabenta happiness karduit boleh terkendat unkerku ya jintemu babha jong I ngiduai na kabenta I Polikarpus warlarpi kabade kasngi kamen da kasngi to ble terkendat unkerku pi un IP jingko jingkia met batman sim ngiduai hakane kamas rengkat berkayeng kasem jong I Douglas Arnold Kleb kibakwa banai ngu yo blay na kabenta kajing pas bha jong u ya ka 5th semester exam ngiduai na kabenta kajing dap sansnem jong I men serious lung try bau try on I kajing jatait bam jukut ngiduai na kabenta kayeng kasem jong ikong Mary Dollis Grace badi Alexander Karkongor ngiduai na kabenta kajing temu jong I Daffy Grace Karkongor Daffy Grace Mayong kamtam na kabenta ki kun kisiu jong ikong Lucia Mayong badi ba Alfred Malay ngiduai na kabenta kajing temu jong Jeffrey Zerwa kajing temu jong I Teresia Malngyang kajing temu jong I Alfred Sun kajing temu jong I Juanita Malngyang kajing temu jong I Evalari nong room kamtam na kabenta I padeng jong I badan po ICU po General RC Hospital benyo ya kajing koj ngiduai na kabenta I bahep bu pang na kabenta kajing temu bha jong pi ngiduai na kabenta kajing temu jong I Calista Jerwa kajing temu jong I Marisa Swear kamtam na kabenta I Dorothy Teresa I Dashisha I Daniel Delarity lakin tiu jingsuk Marisa I Daryl I Audrey Swear bakin yo kamen kabakoy kabakia ngiduai na kabenta kajing temu jong I Venetia Carsono kamdam na kabenta kajing dap chisnam kajing klat no jong I Donald Nadon menta kasngi banyo kajing tait bam jukut ngiduai na kabenta kajing temu jong I Bakordor Malngyang kamtam na kabenta kamen sim jong I Albinus Maukiu banyo kajing tait bam jukut ngiduai na kabenta I Florentina kajing temu jong I Florentina Lengdo ngiduai na kabenta kajing temu jong I Venetia Karsano kamtam na kabenta kayeng kasem jong I BPN Nadon ngiduai na kabenta ka mensim jong I Kong Dalari Kongwir kajing dap lai snem kajing klat jong I menta kasngi ngiduai na kabenta kajing ko jingkia jong I ba Tarsisius Maukiu ngiduai na kabenta kajing temu jong I Veronica Bamon banyo kamet kabakoy kabakia ngiduai na kabenta kajing temu jong I Martin Shadab ngiduai na kabenta kajing temu jong I Kelisita Jerwa ngiduai na kabenta kajing temu jong I Tabor Lang Lengxiang ngiduai na kabenta kajing temu jong I Langtai Marbanyang ngiduai na kabenta kajing temu jong I Pius Malay ngiduai na kabenta kajing temu jong I Sabera Karkongor hakane kamas ngiduai na kabenta I Bitila Karumnuit mat kayeng kasem ngiduai na kabenta kajing temu jong U Tabor Lang kajing temu jong Alfred Sun kajing temu jong U Prince Baslane kamtam na kabenta kajing ko jingkia jong I Sandra Mary Dingdo ngiduai na kabenta kajing temu jong I Reverend Mary Pengrob ngiduai na kabenta kajing temu jong I Saralin nongrum kamtam kajing ko jingkia jong I kan pamlang nongrum badru na kabenta I Ringki Marbo bomon simoko jong pensyai bosutu ya kajing ngut babha jong ki ngiduai na kabenta I Juliet Marbanyang kapajing ko jingkia kamtam na kabenta I Elias Karmaulong ngiduai na kabenta kajing temu jong I Mildred Yaupniau
ngidway na kabenta ki doktor kinos ki bayarap lem ki dong pang sodong pertei bakin yo ya jini sumar sukher ngidway na kabenta ok Bakhuid ki lungdo ki bishop baro ngidway na kabenta kaying kasem jong i Reverend Mary Pengrop kaying kasem jong i Joseph Karshiying ngidway na kabenta kajing tumu jong i Juliet Mary Marbanyang kamtam na kabenta u Paul Chester ubaj boleh kendar don rengkat badi kajing tumu jong i Ivorin Carmel ki jing tumu jong Anthony Endongbri kajing tumu jong i Mildred Yopniao kajing tumu jong i Suraj Kar Kongor na kabenta kaying kasem kajing tumu jong i Ivorin Carmel ki bakwa ban suangu yo ble na kabenta kajing karku ka bamaki gila yo ngidway na kabenta kajing jathat jong kaman sim jong Justin Cyril Imli yo Resta Melansius bat Lina Meris Imli ngidway na kabenta kaying kasem kajing ko jingkia jong i Pius Malay bat i Veronica Im ngidway na kabenta kajing temu jong i Anthony Nongbri bat i Silviana Kriam kikun gikti baro kinyo ya jing kerku jong ublay ngidway na kabenta kajing temu jong Story Costin na kabenta kajing temu jong i Emilia Carcentiu bat kaying kasem kamtam jong i Kongdai hun Carcentiu kikun baro kinyo ya kajing kerku jong ublay ngidway na kabenta kajing jathat kaman sim jong i Agnes Nongbri bat i Galdinus Carmel ki ngidway na kabenta u Boniface u Cleophas ka Angelina ka wan pli Mary Nongbri poblay unri un sumar sukhari ki ngidway na kabenta kajing temu jong i Veronica Rai ngidway na kabenta kajing temu jong i Filteris Rosa kamtam na kabenta kaying kasem jong i Kong Adela Timurthong ngidway na kabenta kajing temu jong i Jeffrey Jerwa kajing temu jong Yanis Walang nam kajing ko jingkia jong i Celestina Maulong bat Joyful Mary Maulong ngidway na kabenta kajing temu jong i Adelbert Pasa mat kaying kasem ngidway na kabenta kajing temu jong i Amalia War kamtam na kabenta kaman sim jong i Amabelis War hakajing daplais nang bajing klat jong i be inyo kajing jathat bam jukot ngidway na kabenta kajing temu jong i Aquilin Mary Pengrop kamtam ya kajing ko jingkia jong i Auxilia Pengrop boleh rekendrat ungta i un ai i ya kajing ko jingkia rengkat bat kini kajing temu ki bangila pulih bat kajing temu jong pi shimet komen ko para to ngin ra ki sya kaduan jong utrai ngin karpat yo boleh rekendrat pun sngol sngap ya kajing duai jong i ya karpat karpon jong i unte hangi ya kajing ai ka bangi don kam ha kajing iem jong i ka baman kasngi ngi IT hu ya kini kajing angnut jong i ya kini kajing trang jong i om kum kamon jong i hendai kan long kamon jong u ublay tip ya kajing don kam jong i ublay tip ya kajing angnut jong i na kata kadaw tungin terwa u ya kita kajing trang kajing angnut jong i ban ngin IT hu pato ai ba kamon babha jong u kan long ha kajing iem jong i menta tungin ya puson sipang jar ngin pen kre elade na kabenta kani kajing kinya kabak kerpang kabak kong santam ha kajing iem Kristan jong i kamas Bakhuid kadai katelong bat katenrai jong kajing iem Kristan jong i ngilong ngiem ngiman ha kabalang solonsar namar kadai kamas Bakhuid dei kamas Bakhuid kapapelong ingi kawai hasatlak kapertei om kum kiwe kiniam om kum kiwe ki balang nakapor siya kapor kipat kipra namar bakimdon ya kayu karis Bakhuid Henry ha kabalang jong i ngidon ya kani kayu karis Bakhuid kum mga ong kabadai ka telong berkatenrai jong kajing iem Kristan jong i na kata kadaw dei kani bapenlong ingi kawai shimet sim hau try tungi di pen krek menta na kabenta kani kajing let niam kabakor dor tam
Number jirai ke ba lai spa sau peu, lai sau not. Kateng upa berukun bermusim bukun. Amen. Ka cingai cung try cingai sukres bagi cingai cung blay lembek jen sebab cung musim bukun jen dar rengkat pat pi baro. Rengkat bat piru. Kuhmen kupara minta sa sting iwana kemat kini keduan kerpat. Man kerpat nau blay na kemta jen kam cingai baro jen temu per kibangi kuat man ra kemat cungu. Bat ngi pendem ruak kemat cung blay. Ya ka cing im cingai. Pakam tam ngipan map na una kabunta katunduna kajing bekala cengi baro kibangil ale hakini kisngi kiblak ngedep inya puson cipang ban kimi mesim kena mengilong ngabit bencimenta ha kene kajing liam ngabakhuid ngapla How play with ball baro, but happy when bara, bangal popshipon daging perkat, daging ketian, daging kam, daging leklet, daging lepalat jonga, daging lepalat jonga, daging lepalat rau jonga, nama katang kerpar kemereka Bakhuid, kebiasa ketesisi, yang elu kiri Bakhuid, pada happy when bara. Banduan kebentai jonga how try play jongi. Play betul bol baro ni sene yangi badalam map iki pop jongi dalam yangi sya kecing imbam cukut. Amen. Ko try to isnei. Ko try to isnei. Ko Chris to isnei. Ko Chris to isnei. Ko try to isnei. Ko try to isnei. Tongin ya duai. Ko play mame. Ubah kacing pendap penbiang jong me kam cuba kla ha kasandur jongka ngi kerpat rit ye me tu bekrat ya kata barok kebala pensniu yangi bato ai ya kata barok kebapen bah yangi dau try jingi sukris kun jong me ubah imab secara kat me ha kacing long gawe jong mensi Bakhuid we ublay jenom la jenom. Amen. Kajing pule na kashiti ba aru Petrus. Da kaba kmi lenti heri kajing wan kasngi jong ublay. Bada kaba persyang ban penkloy ka ha kata kasngi ki benang kin 10 haban da jot thiau bat ki bol tenrai kin sa hin ha kajing plu ding. Kata kabangi kmi lenti kalong ki benang ki batmai bat kaperthei ka batmai ha ki ba ka hok jong ublay kan sa syong sa kat kum kajing kular jong u te kumta ko ba itam kat ba phi ap khi khmi lenti ya kane to le kat ba la ba utrai un syami phi ha ka jing suk ki ba khlem jing tingit ne jing thoda to da prakhat ba ka jing yai sha slam jong utrai jongi ka theo sha ka jing pen im
kumbau u Paulus u para beik jongi u latho shapi da kajing start bala ai u da ublei ya phite lamaham lupa ko para bangai bei to phikir bha yalade yo phisha yalam bakla da kajing penkala kiriu start kiriu snew but phidu e ya kajing sngau shngan ka ba phidon Henry to nang san ha kajing e but ha kajing tip yau belai utrai but unong pen im jongi u Jesus Christ ha u kaburom menta but shadu kasngi kabam jukut amen kaktin jong utrai Ngis ngau ngo yau blay. Kajubab jong pi ko kajakari melalong ko try na menengkong. Kajakari Melalong ko try na menengkong. Jakari jongi melalong try kinrat na menengkong. Empat simkha kilumbat perthei na bamjukot meyai long ublay. Kajakari melalong ko try na menengkong. Me pen pai yu briu sha khendau pai ko khon sha me rameu shi hajar snam yame kum chi sngi kum jingpe mit ba pen kot mi sngi Kajakari melalong ko try na menengkong. to pen pau ki kam bat burom jong me trai hangi junom jing I jong me kan yai sa bat ngi kerkhu atrai kamati jongi Kajakari melalong ko try na menengkong. Singap hayang Try non rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Ka jing tule nag gospel bakhuid kat kumu Markus. Kaburom hame ko try. Lapha katuk kanengut ki Farisi bat ki Herodian syau Jisu ban yo kemdau yo u ha ka jing kren. Kilawan syau bat kilaong kunong hikai. Ngitip bamelong ubahok. Ubam salea ya kabaki breu ki perkhat. Memnyau siliang khmat yanu ru henrei mihikai shida ya kamon ublei ha ya thu hangi kabit em ban siu khachana hau kisar ngidei ban siu em u Jisu layu I lengba ya kabutu jongki bat ula cubab balai pi persyang ban riam yanga hawan ra katengka rupa bangan pej kilawan ra hau kawai bat ula keli ka ne kadur bakajing tho jengno kijeng kaisar kila cubab kum tau Jisu laong te to siu ho kaisar ya kijeng kaisar bat ho blei ya kijeng blei te kila sngau phla ya u ka ne ka gospel jung try Kajiro ya meko Chris. Hana ki ong ba kinang thok kot khubor lane kitu ki rostat ki baki khot phareng journalist ki shamshitom e ya Tony Blair ban interview namar ba haba ki interview ya une u Tony Blair ko bangitip baro Tony Blair udai u Prime Minister barim jongka England Dai pemban ma uban keli aki sebut ba gijing keli haswa bun ai ki kecubab. Te ki to ki briu ki balik seu be interview ki hab ban perkhat bha kum kini gijing keli un cubab kumno
bat ngi community ke ai ke chubab bangin ai ho haba ukli jingli ngi kalang thik ya kini ki Farisi bat Herodian haba ki wan cha Jisu kini kibriu ngila ban ong bakila persyang ban lum katu kan itli kicingkli bat kila perkreru kawai hadin kawai lada ucisu ucubab yaki kumne kinsa kli kumne henry ngi syemru badona padang katu kan itli kicingkli ke bakibriu ki kli omde baki trang ban tip bat ban yo e kicubab na kibriu henry ban kemdong yaki ban wat daw ban penrem yaki lada uni briu cubab hakan rekom nginsa kwai u hakan rekom bat nginsa penrem yu da kan kicing tho kabala banlong na kecutak marim kala banlong na kinung sulupa kala banlong na ki prophet bat na ki ain bat kemta ter kini ki briu menta ki wan chau Jisu da kan kicing keli kinang tharai ba kan kicing keli kansa pendembut yau Jisu kabit neem yangi ban seu khachana u kaisar ni hap suntu ya ka nongrim jong ne khndiat swabangin yo ya ka ne ka jubab jong Jisu ngitip baka ri prestan baro ko wei kadela ka jongkari tanpa ha ka por jong Jisu kadang hap hapo ka himarom haba kadang hap hapo ka himarom ngipet ya kacing im jung Zacchaeus ngipet ya kacing im jung Mattheus kini kide kinong krong khachana haba kide kinong krong khachana laong ba ki pajba ki bariu blei kam top ki Pharisee ki Sadusi ki stat ain ki da isi shisha ya kine ki beriu ki balum khachana namar ba ya kaspa jong kari Palestine lara nang tu syah himarom ban penhe ban penkrau yaki himarom tela nyeu yaki kum ki nong pop niken mau habau Zacchaeus ukhot ba me Jisu bat Mattheus uchurkom hadin bat Jisu la khot yu banong nong bot chungu ula khot ba me Jisu ki brio ki laong lada une udei sisa unong ithulopa unjen tip ucai brio yu kumune unong pop unong krong khachana bat kata kadai kecing nyeu jong gini ki brio ya kitu kinong krong khachana baki kinong pop namar baki kecit ya ka sep jong ki pat Israel ban ai sya kata ke hima kaba kamdai haka raj kamuluk jong ki tani kalong thik haka ching em jong a jong phi lada ngalum ni khachana jonga jong phi menta na kane kari khasi chente be jongi bangi ai kane khachana sha Pakistan phin sa prakhat kumno phin sa ya khnyum prasha ya oning nolum khachana te hangne ki bu ni kiskli ngi bit ne em ban se khachana ya u kaisar te u Jisu la tip ba lada ngaong ba ngi de ban se khachana te ngin sakep yo Jisu pet ru Jisu ya sya ban ya kibriu nabar ban yo ikespa khajar jungi lada Jisu ong em ombit ban seu khachana kamut ba upen ken ya ka an jung patsha ya kumun briu dan penrem den ni gadau ba ki briu ki bawan Jisu ki labu ikade kecingkli ba ki thai ba kalong chitom ha lada ong em ru ubakla lada ong haoit ru bakla Jisu pat wan da kawai ka cuba ka syai ha balai pi persyang ban riambut yanga hawan ra kawai ka tengka rupa hanga habawan ra ya kata ketuk tengka rupa hu laong ba Jisu la keli kane kadur ba kacing tho jeng no ki jeng kaisar ki laong Jisu la kan basai wong haba kumta te to siu hau kaisar ya kepada kecung kaisar batu siu hau blay ya kepada kecung blay ngi ki kristan ki bari kenung bu tung Jisu Kris ngi sung thu shai bangi hab ban ay ka ai ka im hatam hau blay Henry ngi mla ban lai na kecing siu khachana sya ka sarkar ka ai ka khachana ka bangi siu sya ka sarkar teng teng ngi mla ba sung thu
teng ngi thai ngi ki briu jong sarkar ki hewan lum ya ki kachana na kayin jongi omdan kam ya ki briu jong sarkar bawan lum ya ki kachana na kayin kasem jongi ya baro ki tiar gitar ke bangi thit la tho ang to la kan thup ya baro ki kachana kamot ki briu menta haba ki shnai ginu ni ki tiar ka company jong ki chushim nuksa ya ka umpnyang ki bitor ya ka wek sabon si sunduk bar kitu baro la kentup lepah hang tu baro ya ka dor ke bagi ban siu berkajana arpo sautengka MRP maximum retail price inclusive of all the taxes kamut hang tu la don pa ka chingkhen ba ka dor sisa jong kane ka umpnyang sibitor kala banong arpo tengka sautengka kadai khajana kabak sarkar ka shim na ka company bat ya ka tu barok sarkar ka shim nangana phi kinong sang shinong te kadai khajana ka babun ba na prenjingi ngim la bas musu ngi siong bet kano kane arab sautengka la se pisa la ai bet kane kadai khajana ka bala shina kerpang hukum gini ki por menta banong ba ya baro ki tiar kitar ki jingdon kam jongi ke bangi thiet na kano kudukan lakan thup lang khachana te ngi kum gi nong bu chung Jesus Christ ngi de ban pediang ya ka wei ka chung sisa namar bangi im ha ka ne ka im lang salang bangi im ha ka ne ka ri jongi bangi im ha ka ne ka district ha ka ne ka chela jongi ngi don kam ban simenta lang ban ya siu ya ka la bu hang tu bat klem don kano kaching yele persya ban ong ba ngadai ubriu jong Chris ngam don kam shu ban siu khachana ngadai ubriu jong blai ngam don kam shu ban le iki ki ba kini kiru ba ki le ngathung la ki ching thung ki jhur ha ka kper jonga bat ngam la ban ong ba ngan im tang na tu ki jhur umuli ukubi uphan karo bat u presbin bat kiwei na lor ka tu ngi ha ban thit don ki jing thit ki bangi don kam kumeng la ong kom phriang kam lo u khaw u dai bat kam ta ter ha bangi thit yakini baro la kan thup lang rengkat ba ki khachana te ngi de bes thu gen ba ngim don ka ching ya pher na ki wei per ki briu ha ka ne ka ching im lang salang jongi henry ngi de na ko nong shap ko mo jisu la kren sai to ai ha u blei ya ki chang u blei ki ai kita kaching ai jungi ha u blei ya ka bare kaching blei ka de kaching ro kaching punan burom kaching duai kaching ketiu kaching penpreng ya ka khobor bha jung blei da kaching ba bha jungi ba nalor ka ne ngim de ban klet bat ngi de ban kan mau ba ngi don kam ban ya rengkat bat ki briu jong ga sarkar bat kamju ru pan ong ba ngadai unong shnong jong gane ke hima ngadai unong shnong jong gane ka raj kumulup ngadai unong shnong jong gane ke cela ngadai unong shnong jong gane kari ti ngadai banyak sno rengkat bat ki habun ba ki liang jong gaching im ngamdai ben chule persya yaki namar ba ngadai khun chung blai enjero ya Jesus Christ Junom lai junom amen. Number jerai ke ba lai spa prapusan lai prasan.
ya duai ko men ko para ba kanai ka jing knya changa ba chang phi kan long updiang hun khaman ublei pa dan bor baro To try ubriang ni jingkan ni kiti jong pi naga benta kajing ro bar kaburam kerteng jong kajing mentoi ni bar kabalang bakhuid jong baro kawai da ka bashane ha ka jing ngos nei jong me ko try ngi alum lang shirhem lembar ki jing truwa ha kedwan bakhuid jong me khnang ba leng ba ka bor pan khuid jong ka jing ei jong me inside khuid yangi da ki ne ki jing maya da kibengi wan shakri yame dau Chris utrai jongi. Amen. Utrai ndon rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Tu kintir lagi do nun. Ni kintir ki shau try. Tu min ai ngu utrai kan ran ublei jongi. Ka shong hok bat kadai. Da shisha ka shong hok bat kadai kalong kadai ti jongi ba ka jing pen im yangi haman la ka por ba ka chaka banai ngu yeme ku pa ba khoi tam leng ba khun ba e jong me try jongi Jesus Christ ubalong ka ktin da ka ba mela thau ye ki e baro yaw ba mela pha shangi kumunong pen im ban nong seuspa ubalalong do daw man sim ba khoi bat yaw bala kha na ka thai sati kat baw dang pendep ya kamon jome bat pen yo hame yo pat ba khoi ula pier hilaki kti habau la sha shitom khnang bo ndo bthat no ya ke sai te sai khum jaga ching yap bat bo on pen pau ya ka bor jaga ching mi pat te namar kata rengkat bar ke angel lembar kiru khuj baro ngi pen banai ke burom jome kat bada kawai ka sur ngi arwai Kipai neng pertai sawada kaburong jome Usana Usana Torwa you play shatro Usana you play chino and yaro you bawan agad try neng pertai sawada kaburong jome Usana Usana Torwa you play shatro Usana you play chino da shisha melong ba khoj ko try ka thmei jang ching khoj baro namar kata ngi ker pat yame tu pen khoj pen kentang ya kine kicin terwa jongi da ka ba pha yaman sim jong me kum cher halor jongki ba kendup kelalong yangi kamet ba kasnam jong try jongi Jesus Christ ha ka por balade no ya u bat dalakamon sngob ha ula pdiang ya ka jing sha shitom ula shim ya pu bat da ka ba ingu yame ulak dia ya badul ai halak senran wong to shim bat to bam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka benta jong pi ha kacu karukom endala layabam ula shim ya kukuri bat da ka ingu biang yame ula aya ka halak senran wong to shim bat to di na kane pibaro namar kane kalong ka khuri jong snam jonga jong chutang buthamai bat bom chukut ya ka en pen mi na ka benta jong pi bat na ka benta ki babun ya ka ban map ki pop tole ya kane ban kan mau yanga ka ching maya jong ka chingej kata sin bagi bang yo ku bagi di na ne ka kuri ngi pen penai ching yap chong me ko try tat ha du men wan
Namar kata ngi ke bapen mentaya ka jing yap ba ka jing mi pat jongu ngi trua hame ko try ya pu jang ka jing im bat ya ko khuri jang ka jing penim ngi dai ngu ai dem ya me namar mela nyeu ngi ke ba bit ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da ke bas ngorit ngi kerpat ya me bangi ke yo benta hakamet ba kesnam kris ngin long ki balaya penteli ka wei da man si Bakhuid Tukan mau ke try ya ke balang jome ke bala priang hasatelak ke perthai patu penjana ya ka ha ka jing it rengkat bad Francis pa Bakhuid jungi ki bishop jungi bad baro ke lengdo to kan mau lem rui ki himen ki para shinrang bakan thai ki bala yot hi da ke kermen ya ka jing mi pat bad ya baro ke bala klat no ha ka jing isnei jongme to pediang ya ki sha ka jing sha ke khmat jome to isnei ngi baro ngi kerpat ya me khnang ba Rengkat bakamaria thesti Bakhuid bakme jung blai ucusep Bakhuid kurim jangka ki apostol Bakhuid don Bosco Bakhuid bat baro ki Bakhuid ki balapen sungub haye me pateng la pateng ngidup long ki babit banjo bentalem ha ka ching imbam cukut bat bangin ro ampundan burom ye me dau khun jame Jesus Christ dau lembat u badhau kan long hame u blai kpa vadon bor ha ka ching long ka wei jong man sim Bakhuid baro ku burom ba ka ching ro chinom la chinom Amen. kumbala hukum yang i daunong penim bat kumalahi kai yang i dektin blai nginut banya duailang ko kpa Jangi ubah neng long Bakhuid keteng jome Kanwan kahima jome kanlong kamon jome haga kendo ubah neng to ai ini menta jimbam jongi kebahala kesni batuma ini kerekam jongi kumba ini mabada kesini barwa ilami syar jimpensoy henry tulai ini kesniu to pelai yang i kerpat ko try na ki jing sniu baro ha ga jing spun jome to a jing suk jing san ha ki sngi jingi khnang ba da ga jing rap jing snei jome ngilat berabor na ka pop bangin yo jing da na baro ki jing cencar kat bangi dang ap kemelanti ya ka jing kremen Bakhuid ba ka jing man pat jonong penem jongi Jesus Christ Namar kajome kalong kahima kajome kabor bakaburom junom lai junom ko try Jesus Christ me blo hi ka apostol jome ka jing suk ei no bat phi ka jing suk changang ai happy wat pet ki pop jungi henry ka jing nge chung balang jome bara ka jing spun jome to ai ha ka ya jing suk bar ka jing teli ka wei karum kamon jome ma me ba emotion char chinom la chinom Amen ka jing suk chung try kan don barabor rengkat bat phi Rekat bat piru rongin nya trwai ka da ka jing suk jungi wei hai wei pat Ko khon lang bro jong blai Me bagai kino ki pop ka pertei to sneu snei yengi ko hulam bro jong blai me bagai kino ki pop ka pertei to sneu snei yengi ko hulam bro jong blai me bagai kino ki pop ka pertei to ai jusuk yengi ha khmi u khonlang brot chung blai ha khmi bukin no iki pop jang perthai suk nangi baro ki bala sha khot sha ka jing khawai jung khon lang brot ko Kekiran ngalong ba shop men rung po ying jonga and raise from tien kasim jonga kan sakhiai như đuôi lang cô Giêsu jonga nga ngay scam ba medon teli ha ka sacrament Bakhuid tam kaduan nga i yame na lor ke baro bar nga thrang ba men wan hapo ka men sim jonga namar ba men ta kumni
ngam la ban pediang yami ha ka sakramen bakhuid tuan hapo ka donut chunga ha ka jinglong mensim ngapiam yami hala ka donut bat ngapen yeso ila de bat me wat sha bangan klat na me ngi sungo ngu yami ko Jisu kamtam ha ka ne ka klip mad kaba melawan ha ka donut jungi ha ka rukom bakan jamin sim ngi ro yami ko Jisu namar dei ka jin sha yap jong me halor ka ding phna mela pen im yingi mela pelai yingi nakapop nakasang nakama ngi ro yame ngi sngongu yame ngi pendon burom yame ngi kwa ban ong bang ngi yame namar be treken rat habang ngi pej ya kajing im jungi shimet kajing im kajing kidei ke ba mehi me ai nakata kadau blade dragon rat Jisu be ngi kwa ban terwa biang hame ya gane kajing ai jong me ngi sngongu yame wat langi duk wat langi kerdu wat langi syam jing ngi kwa ban sungu yame try hadu kasngi khadu jong kajing im jongi daga jing yisnei jong me mela the yala kasnam halor keding pna namar ba me ye jingi mi kairu yangi ko kanrad bangi dei ban ba yala ki jong kiding pna to hikai shu yangi ko try ha ka jing stom ha ka jing pang ha ka jing bangin la ban sha bato yarab bangin la ban ba ya ka ring pna jungi deleng ba kam ta ko try ha ka sngi ka ba khadu jungi ngin sa la ban ruai ngin sa nut ban ruai ngi kwa ban nyai ne bat me shi junom try ha ka ne ka klip mat bat ha ka klip mat ka ban sawan ngi kwa ban don hasanda jume ngi kwa ban don borobor ringkat ban me da ka ju ka ne ka jing ang nut da ka ju ka ne ka jing sngo kwa ban mane ban i yo blei tongin yer wai ka jing ruai na ka kol enti beneng ka nambar ka ba arspa arpnyo ka boong jing me ai namar jonga bat ngamla ko try klem da trua la ka jing sungongu wat langa duk kerdu hadu ka sngi khadu tang namar jong me tang yeme ko kanrat tongin ye duai kum kadak jong ka jing kadak jong ka jing ro jongi yau kanrat ubadon hakimen sim jongi Jing im me ai namar joya bat ngam la ko try klem la terwa la ka jing im skemu Kasih
Ni mane yeme ko Jesu. Ni ro, ni pendon burom yeme. Nama kemela ye ni hadu kata. Las amelat thesei ko kendran. Halor kadingnan. Ikai shitom bangila bansha. Ya Rab dingna banba. Ya Rab dingna kirwai nandra. Namar jombe. Ya roh eme Jesu. Ni yeme. Ni pendon burom yeme. Namar jombe. Do I don't loot by me? Namar jombe. Then simbas manyane. Umka jombe. Then simbam jujade. Maklem jingle benle. Gadle bade bale. Namar jombe. Ya roh yeme try can run. Yeme try can run. Imane yeme try can run. Ismomu yeme try can run. Dokar kui ni ko try can run. Try jing ko jing kya ini ko try can run. Do sumar do sukher ini ko can run. Try jing suk jing saim haga do nut jung ni ko can run. Haga kemen haga shitom ko can run. To ai ngin pai shame. Haga le ben haga le burom ko can run. To shim ye ka shim jung ni. Penlong ini ko ka jung ni. Jingim kan loing jing no namar jombe. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Yero you try. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nga khot kerpat yame to jawab yang ablay to pensha yala keskor jome shanga to sngap yagitin jonga to ngin ya duai Daw men sim bakhuid jome ko try to sinshar yangi kibam mebsa da kamet bakasnam jong khun jome ba da kawangi playa me om tang da kaktin nek da kabakren henrei da kikam bad da kaching shisha baro Yindup long kibabit bandrung ha kahima beneng daw Chris utrai jongi Amen. utrai don rengkat bat pi Ringkat bat hiru. Leif dan bol borok ke kuker do ipi upa baru kun barman sim bakhuid Amen. Kane ka mas klawai tu ya sa ka ching e chung Chris Yes ngo yao play. Number jerwai ka ba shi spa san po sau. Iway san sau. Jesu bas ngewrit ba jamnu. Jesu bas ngewrit ba jamnu. Belong ya ya kum kadono chong me. Belong ya ya. Belong ya ya. Belong ya ya kum kadono chong me.
khpa pada khon pada mensim bakoi Kumba kalong hak paminungkong Jumenta barabor Junom la junom Amen ko donut bakoi tamu Jisu Tois neyingi Maria kno irapi Kristen Tuduai na benta jungi Ha kerteng kupa baru kun baru mensim bakut Amen En yaro ya Jesus Christ Junom la junom Amen